VPP habaka party kasay yaw ni usamla rangba uba isn ay hing nang ni na po sinong bohirmbong panterwa sapi ngam artatin bahaka ni ka kenti ka bamentaro pinay ka jingkersyan ka bapura ya ka voice of the people party pinay ka jingkersyan ka bapura yaw ni usamla rangba bat ngam artatin baka polling station nang ni na po lumrit kan ay yawnam ka kongres kala banwan ong yepi deytang mangi kababaha deytang mangi kabamyadan kti bat ka NPP ka UDP kinsawan mo ka UDP kung mangi soto kibo day long kami iban sawan banong siyapi nga day ka long kami nga day ka party UDP ay jingkersyan yang nga kwa banong yepi ko kipat ba nong song bai ka kongres ka UDP kiday ki party kibayas no lang bat ka NPP hakani katem kabaladep hapo district council tang hagi kandidat tayo ki kandidat benai kiong ngingilaya khlat lokno bat ka NPP namar baka NPP kadai ka party kaba bangsap kiong nilai khlatlok henry baro sansnem kidon lang ringkat bat ka NPP bishar mapi ko kipat ba nong song snong bai hatu kitaru kiwei party kimdei ki party kibalong korop kimdei ki party kiba bamsap habakia trailang baka party NPP kinwan ban kro kinwan ban pembit syapi kavar party BPP ngiwan da ka mensim jong ka jing sngoret ka mensim jong ka jing kwa baka jela jongi kari baka jaj benriu kan wanra ya ka jingkela katong kaba khamat kaba ka party kadon kalong ban wanra ya ka jingkela ngilangnya ya ka tu kabaisha kaba sanspa kaba shihajar kaba arhajar situnoming katin sok ying kaba shwa ka election kikumbar kaba shwa ka election ngilangnya ya katu nomor bahadin jo ke election shano pija dene der na pai ba shano pija piwan shangi piong ngadai unong yalam ngakwa banlong unong mi khmat jong ka constituency ngakwa banlong unong yarap jong ka snong lumret rei hadin bapila ai ke jingkersyan hadin bangila ai ke jingkersyan pija baro sansnem bak pisdang pat banwan mi menta ondala dei kapor ban kro ya ka vote pat ba pensyong nongrem ka party VPP kaong ngilangnya ngilak kedang ngem kwa syu begitu ki rukom pendit pat ba kinang yo ban yo jaka haka jingmut jing perkhat jong kejaj benriu ke jongi ni kwa ya ka jingkela ngam artatin bama phi kom ki pai ba nong song snong jong ka snong lumret kilong kme kilong kpa ki ba don ka jikit khli ya ki khon ki kti ban penlek school ban penang pen start ki phi kwa baka way kasi ikon kikti jong pi kinlong ki babit babiang bakin biang kakam kajam bat kumta tarter reke ay kabaja ko kinong song snong bayi kumalaong meneh pai siya kayo kam yo ajam lara pimsiw da kapisa yo kam pai siya karoy kakiw lara pimday ki high level pimyo kam pimyo ajing tray kajela ka sakhi kata
kajingyat jong gitrok kit dawyong kiba kiong balakhang yung dawyong balaypat kita gitrok kiat manuban siyem jingkit kli ni kiduk kisuk kirangli gijuki misa haka umdum namar kata kadaw ka Voice of the People Party ka kwa ban wanra ya ka jingkala sawat kiameli kibaka party kalasay way day nong yalam uba rangba jangka party uba Arden Milar basaw yamoy banan nong krem uba deiru presiden barangba jangka party uba Adelbat nong room na po not shulong uba Bright Star Marbanyang UMLA jangka maulay nangta UMLA jangka mauring keneng kiyeng hayeng dorbar ha assembly ban kren ya ka jing e jong upat ba ngim shim la babi ko ki pat ba ba e habangi jet yu MP jongi u Dr. Ricky AJ Singkon ubayeng ha asam hapo Lok Sabha ubayeng ha Delhi ban kren ya ka jing e jong ka jaj ban riu ka jongi ong i Dr. Ricky nga angnod ban yo ban kren daga ketien kasi hapo Lok Sabha lani hapo Delhi bali yung kumta ikwa baka kernet ka bapra ba on itu no ya ka ketien kasi haka ri India ba i jongi ikwa bakan rungno haka kernet ka bapra kanang ba habang ito ik-examine ki jongi habang ilet ki interview nila banle daga ketien kasi nila banto daga ketien kasi ke jong ong way ni kiri orang ba uba HT Wells wong baladangi bakla banjit ya kasbay ken mau nila penjot ya ka jaj benriu hakini ki sngi ki bansawan ken saong pinmento iwan i jaj benriu sim gani ka pisa akwa banong ni pi ko kinong song snong ba i pisa nila banyo nrei ken mau ka buram jong ka jaj benriu nginum la ban thiet ya ka